Ha ka wei ne kipor kibak tak mensim tam ha ka ne ka welcome. Urang elekai baponam jong ke Brazil u Vinicius Junior. Ula pen iya kecing sngau ke basisha hadin boloyo priang ya ka kubor ke bakar pangtam na kami e chung u. Kane kecing ja kam syam la pen ki mesim tang yu hi marway hendek la ketaro ya ki million ngot kinong pen bat kinong kersan football hakeleng ke perthai. Ha balapan iya ke video jong kami e chung u ha kecing lang pai pa layu iya Vinicius Junior la syuk ban telakam ya kecing sngau chung u ula pen khi ya la ka klik ula tap ya la ka khmat ta ka kti bat ki umat kila tuj klem la syuk ban sen ka kam jing la kai football ka jupen iya ka jing la sitom ndrei ha ka ne kapor layu iya ka benta ka basisha jong ka mensem chung u lingba ka khubor jo kami e chung u kala ong bakadap da ka jing so sarong banyu iya khun ksiu jong ka bau poi sha ka ne ka kerdan ka ba hetam ha ka perthei kala kan turu ya u bau no om ting ndai unya le da ka jing so scam bat ban kan mau ba parok ka ying kesam kadang kershan ya u man ka sngi hadin kane u Vinicius Junior ula keren da kasur ke baciam bat ong kami i jonga kadai ke priu ke bakong santam ha kacing im jonga ngala im ringkat bat ka nadu banganang dap khat ndu snem kadai ke priu ke bal hikaya nga nganlong uba tre sitom uba burom mikiwe bat uba om ju pendam wata kipor ki ba etam ulap teng da ke baong kalapen kala ya kacing im jonga man kapor bangayo nga persyang man ringkat bat ka namar ngatip paha ko kesngi ki ba ij bat thon bat nga kin don shu ringkat bat nga kum tanga kwa ban penon kam ya ka man ke sekon man ke minit ban pen kemen ya ka kini ki kentin klapen khi mesim ya pun ba kino kersan ha social media taki hajar ngut ki briu klapen pau ba ka ne ka dei ka wei na ki por ki ba shisha tam ha ka ching im na kam ta ka football chung u ki paj ba kila ong ba Vinicius Junior dei tangurang lekai ubat tebet henrei ulong ru ubriu uba burom ya kaying kesem padu ba ije ya lakari ba de ki ba sumare u bon kila ong ba ka jing job jong Vinicius kam dei tang ka siok khur trophy ne jing yo nam de ka jing la chung u pan kan mau ki briu ki ba kershan ya u nadu bau dang ren kane kalong kanuksa ka ba hatam ya ki samla ba wala da pipoi sya kano ka kerdan ka ba he dei phim dei ban klen ya ki bla seng ya klenti jong phi ha kamadan ya lekai u Vinicius Junior ulong wei ne kirang lekai u baladon benta ka ba kong santam ha ka Brazil ka jing stand ka sapen phai ball bar ka jing la ban thep gol kila penlong u panong wei ne ki klur ba kinong lekai persya ki shifting u henrei kane ka jingja kalapan i bahadin kanam pat kaburom udang long ukhun uba ije ela ka jong ka ying kesem kane ka jingkran kalapan kan mau ya ka perthai ba ka jing i jong kalong ying long sem kalong ka bakordar tam ka pisa kanam pat kaburom kila banwan henrei ka jinga don ringkat bat ki ba i jengi kade ka jing kerkhu ka bakrau kat ba ka Brazil kadang khun pan poi sika thong ha kane ka welcome bun kino kersan kingej ba kane ka jing kersan ne kami e chung u kanang ai bor bat ai mesim yu Vinicius Junior pan le kai khamba chu ki paj ba ki kermen ba unla ban yalam ya ka Brazil sya ka jing job bat ban pen kemen ya kami e chung u ka bala long kanong kersan ka baningkong ha ka jing em chung u kane ka jing ja ka long ka wei ne ki khubor ka ba kta mesim tam ha kane ka world cup mentau snam bat ka pen isai bawat ki klor baponam tamru ki don ne ko donot ka ba ij bat ka ba sukmen ya kalong ying no sam jongki